Halor Kapatisi TV. Kaseng Kongres kalapan painia kala ya ke BJP, halor ke jingpen kala kerteng ya ke MGNREGS, syaka VBG Ramji, daka bakam bakani ka an ka pentelot ya ki long ying long sem, kamtam ya ki nong bela job kat ki basyania haka skim bela shis pasngi, bat kani kan pelong ya ki amali ne wat ki nong yelam jong ki sengsan perthai, ban shim kabu daka basyutia daka basuk ya ki vote jong ki patba. Chief Organizer ke Seva Dal jong Kaseng Kongres usamla ban phira basoymon haka jingkran bat kila patai kubor haka shpauterik ukalalingkot arja penrio laong menshwa ya ke MGNREGS bat ya ki kambaro alapha da ke sorkar jala syaka Ministry of Rural Development ban mangpisa hanrei da ke jingwanra ya ke VBG Ramji kaan balasna thamai da ke sorkar NDA balayalam da ke BJP ba kanu karai ka syongbet ha ke sorkar pedeng kadno ban mangpisa bat ke sorkar jalaru kan haban bay pisalang ha ke jingpentre ya ki kam na kani ke skim kabala mang menta shispa arsansi chairman ka social media uba langko parwar ulai thu baka parti ka sa pelongru da ka jekhi ha ki shnong ki block bat ki zone baper ban persya ya ka jingpen kala ka sorkar NDA ya ka MGNREGS syaka VBG Ramji ki ban sa sedang nadu uni ubana kala lingkot arjar penrio kolong ba harus mentah po ka jela jungi ka sorkar ka badai ban pet ma ka roi ka par ya ka jing ya inti jongki beliau kena kendong harus mentah ka kam keren ihlor kani wala katip ikijing iya kiban sawan kumbangi iyo yosngo ka manerega kedika skim ka bapar khat ban pen empower dan ban pen khan shu ikipat ba jongi kena kendong ban pen tikna kena kendong jongi kinum ya mi ikshong jong man wat bela nama kijing iya ki migrate ko isoi jaka kibun te ka hapokat belasis pasni menerga menshwa kani ka ak bedon ka kam padi ban ai ki patba sung ru kam di ban tam 1 kilometer na kasnong na kayeng bukisa hari ka bas musi menta kalong ba kani ka jing kumbla batai balang mene kam ki bangi demand menta kam long skupor menshwa ka de demand driven scheme ne ka ak menta par tandai be halo ka jing ai allocation jong ka sarkar kini tapot na Delhi kawailu bangi ya kata do mene bakren balang bangi keren kare phangka jingbha ya kapisa kumbangi tep hakam menerega kani ka ak ba ko la kongres menshwa halani ka ak la ongba ya ka jinglut na ka benta ka tulop jong kinong bela ki unskilled workers 6% ka debit na ka central government ka benta ka ba ar ka deba la don ka materials ki wi jinglut administrative kajinglut kalong nyupusan persen nyupusan persen ngawala central government persen kadena ka state government tingla yu I bang la mat kajing aki shnong bak menteri kami akan ka skim sis pasni ho ketulok kapoi jongki nong bela nomor proses persen ka funding kawan ka sarkar tumi ne khabede ko materials par ni I bekedon kajing sakut kabil jongki vendors kita kinong supply tiar kabil jongki kemi ok por bobyang ka sakut nomor ba klad dan kam sapisana sarkar jela ka jongi te ka ba menta kalong ba ya ka menerga la pengkeliang no pengkelano bala ora ni ka atmai ta ka VBG Ramji pat menta ka kanding paten ki ongkin pengkela menta ya ka ni ka bai tulok ni ka bai bela jongki unskilled workers kamdi sipa tang ka central government 4% kendai 4% kan siu ka central government 4% kan siu ka sarkar jela ka bai material su 90% kan ai ka central government 80% kan ai ka sarkar jela tikumbang iktip bak sarkar jela jong Meghalaya kedek sarkar ka bak pisah ka platingka kalong ka batuna ba parni ihbun kilang hini kai bom sya pemio trop por bobyang ki contractors ka bil ka basakut man kupor te bak sakut bil kini kai sakut ke trop jong hini kai sakut ke bil contractors ka pisah po ka imnak salang ka dunak circulation ka poi gejing ka bang jing timeta kita khatsan lak tam ki nong tray job ka telada pisa ki umbyang ka ba tiang ka habangi ongi kan ka skim menerega ma kani ka skim ni ka ai ka de ban thanya pa ba ban empower shu ki ne bali ungi ka kongres ki pimi kani ka an ka de ka wi shwa in kama ba kanunu ka an ka bami ka kata ba ya ka outcome jong ka politics ka bangi ingi ka de ba la ba ki pa ba ki bet ki byang ki duna ka jing sha
pensyat seri aki nang mi khamat ki duna jing sapat pensyat seri aki political party lada ki nong bela job card ki jenjar ke yok kon lada ketulop jing ki bunyo nang sis pas ni kimyo mar sokar jela kamna ban ai funding ni ka jing ai bha pisa kaban ka jing mi kan dei ba pet ba jing ki kondong ki bobun ki bedang sania bela sis pas ni ka besen ki kalong ba ken hap pan mi ki MLA ki hap pan mi ki nang kun election bahkan sepoi biang tab ngiong bangi thiet e ka vul duna by school hablis MLA duna by school hablis kinong election duna ka by dawai habal mi ki political ki beri na politics pakandon ka jingia thiet vul te ngi la kontrol ik ba jungi ling ba kayo ka kon tika jingma la ka economy jung kayang kasam kaduna ki ba jungi kilong vulnerable yaki kebutuh kilaban sutiat. Terkadang si bentang kebaal bi ongi balang himene ke demand base scheme yang ke ai ke bengi ai ke menerga insyaallah dadun kam hasnong thau ila ban demand ya kakam bat ladaka pimo ka jingdan kami ka labor funds lingba sarkar jela jungi ni submit chaka kanika Union Ministry of Rural Development bat ya jingdan kam na pha chaka state government kemolong mentapan ka chambe kat no karai ka sarkar kini ban ai ki funds lada dan ka baong balang na apni figures lada ka spending kare actual spending kare nyu phulai 1000 crore lada ka allocation kare tang khunda 1000 crore kumbalong mutani ka aipan kaban baiting ka hi ka state government te ki jing e hadror jing e ka dang mi ka allocation menta kan base be halor ka an ka capping labu ka central government kambe shu ni la ban demand tapi dan kam ekstra ni kelas pen ekstra sarkar jelahi ke haban zio te kita ki jing te ba ka sarkar jelah kedum inum la ban kimi denti bukan nak pendap ya jong kam kini khasan lak mun yang tri job kan nela nani ngin bukan nak pendap biang ya jong kam kisnam kita te tahi ki bangi akwa mungkren ba ka jahud ko por ko ka appeal pa ko ki ba dan kisnam kita kirang ba snong ki VEC snong ki political party wat ya sarkar jelaru bakam dei ko poringi ban sngap ni sngap mentang jinjar ni sakma kani kala long ka an tingi de banyak ki state gi bahya state ba peni psa sibun ki kran lor kani ka DMK ke badan hapo ka parti badan hapo Tamil Nadu karang pau ki jing persya kani ki om bakani hapakut ki mangin kema ko pisa ba position ka jerla ko jungi kam de ka pisa jong Amit Shah ni pisa jong Modi ka pisa jong taxpayers ki pat ba ba peni pisa tingi long accountable yu pat ba ya kersan dau pat ba yu pat ba kam de ka pisa jong simen ting ha banya khilang ha banya ya mi lang sakhman inom ailat ba ka state ko jongi jela jongi kalong kata jela ka ba shu dap dakaram ka ba ki pat ba man kilong yang sem kin dap dakaram tang itahi kulis bon da kwa ban a shu ibalari dum ni VB G Ramji Viksit Bharat mo te ple hi las dang jalot ki jinglong secular apo ri India tangga kerteng lum ta plai snothu hi mo la hap long yang kongolot markhoi G Ramji ji te kumbalai kran lu mane mo ka jing sedang ya ka MGNRGA kalong ba naga sarkar kongres mechwa kalong ba lai don kam yu pai ba banai ka kam bat ka de ka hok jong upai ba hi banyo ai ka kam te kumbalong mechwa ka MGNRGA ngi sedang na do na try ka kius kli te balai ngong ta kalong ba ki job card holder ki nong song jong kari India ki boduk ki basuk ki baron kam ki jing tray ni demand ki kam bat ni pha sha ki block ki district SRES kunda ka poi takte ki state bat ki haban shna iya katu ka ki haban shna ka work order e kanang ba kitu katu ka jing demand jong ki job card holder kamot kan long ta ke namar main thing hi jong ka MGNRGA kalong ban kalat ai kam ai jam ya ki badu basuk besong hapori India ndai kumbangi i ban mata kalong lamba ga jing penkala ya ka MGNRGA sha ka VB G Ramji kala long pat da khong pong pat mata kam dei shu ka demand jong u baduk jong u job card holder banyo i ka kam henrei kala dei no pat da ka pressurized da ka jing pressure na lor ba ngin sna mangi pi trei mapi lada ngim sna mangi na po na lor na central ka sarkar BJP kemot ni ki baduk basuk kembala batai ba lam nu mana kemot ngim don jingmot
kamda jing betul ini ru te ngai iba kani kelas dang nado uar hajar khatsao mo masnyo along sarkar ke BJP hi kani gadai ka jing kuwa hi jongki ban penduno ya kani ka scheme te kumbangi i kani ka scheme shisha kalong ka ba yarap shi ka daye i ki baduk ki basuk mo khamtam haul adon ka jing keren danda da u menteri nang ba jong kri India halor kani ka scheme MGNREGA kaung ba kani ka scheme kalong ka scheme ka bakam kai ndrai hadien haga jingwan jong u COVID-19 ni i ba kumno ban ki paj ba mo kinong balas ngi ki hap phatlot na kinong ba ban poilo chi kisnong ki thalo jong hendrai de na ka daw jong ka MGNREGA baro ni yo kam byang to ni yo kam ni yo bai bang ni yo byang ni bit byang to kemot kadai ka kalat ka ba ka sarkar kongres mswa kelasna haban penim lu ki paj ba jing sha ki badu ki basuk hendrai menta ban i ba kane ka garanti kam don shu himla shu ban di manya kam hendrai kala dei bet stang da ka bor jong ka sarkar ba lada ngi don pisa phila ban trei lada ngim don pisa phemla ban trei shu te kane ka dei shwa ka jing sedang jong ka jing penkut ya ka MGNREGA namar kimla ban penkut ki replace but kisna digini ki build batmai te ngasukwa ban pensai da kata ban ngafat ngai wer lu kunjo kumbala ngi ba ban mo ba ki nong trei job ka jong ga jala jong ngiru kin dit benrewe om ban chu sngape kumbala ikren du mene hadin malawan ko sarkar BJP la pentrei bi ya ga MGNREGA ngi i labun ki jingkla kala don ki jing strict hable ki jiu attack hable ki NMMS mo ki dugi attendance online attendance e baro ki sim jinge bat kala don ki jing heru ha ki jing trei job ka namar ki dugi ke baro te metangi i ba ka sarkar BJP ka ile ban pendu ikene ka namar kamla ban sim credit yelade upai ba baduk basuk jonga ri India baro ko us ngobiang hendrai ka sarkar BJP ka stu ba kamlong kamyo credit namar bele yu ka dei ka scheme jong ka seng congress te na ta kadaw ngi gini suki pasuki gidon ki jing shanyon geni ki baduk mo tang kita hi ko desiko imat kadi kata kawai ke baar pa ande indifference bom salian mar kumbungi ihi kene sarkar mata bun ki minister ki perkhat betang na kawai election jadi kata hi kadaw lela da perkhat bah kuma phisia bro po press stu kani kadi kawai ke ban kata ya ki patba jong hi na kandong to ban kata ka yo khot jong ki ban kata ka jing pha jingla ban pha school ani bala ban pep school ki khon te kadai ka ni tang benta jong political party kisnong ki thau lai bala dan jingkla kadang ki jingkla bar ki jingkla ima sudah hi te la dai ka por ki bakin kran ada kem kran kata ka ki kran terus kata ki e jaban rio ki e kisnong ki thau kadai tang ka meo lip service kan syukran tang renyam sentur le baki e jing e pak sampai jar nama ki tieng ban pentut ki political masters ki jongki agitation program ka bang yong ka MGNREGA Bachao Sangram. Translate that into English long save MNREGA battle. Hakapratrik ilang pendap ya kawe ka PCC level meeting about discuss on the list of activities and measures that we will implement. Kani kishkotrik tasi don yaki press conference across all the districts. Khatwai tarik January katkum ka directive bigyo na po AICC gidi bin pulong ni kataka symbolic fasting indai namar pala shai katik si Sunday di hapo meglea most probably in pulong no akani ka teo one impat decide nadu artrik January hadu arkandai tarik January kandon kanika panchayat level outreach. In other words, kandon ka outreach hando kiniki village level. The kandon ru ka hakalai photre kandon ru kanika ward level, peaceful sit-ins. Kapa every block, every district nakaliang juga party juni ngin yakundu opat kiniki beneficiaries jungnika scheme and inyakren ngini berjumur betki. Nang tade kanika nadu lai koi tarik kadu ndri tarik ubnai feb kindon kini district level Manrega Bachao Dharna nyo tarik ubnai feb adu kasantrik ubnai feb kandon ke state level Vidhan Sabha Girau ini di
kini ki agitation programs ni di jengeki at the state level. But ado country trip nai feb ado arsan trip nai feb kanon kani ka zonal AICC Manrega bachau rallies across the state and across all the states. Prokat ki state agari ngindon kini ki rallies pen persya lor kini ka jing pen kelai kini ka Manrega. But kam bang apatai fi mene kam tam ya ba kani ki jing pen do no ya kani ka legal guarantee ba ki beneficiaries jo kani ka Manrega kinum yo shu mong baban kumi la ong ibala di meneru ba katkum ke Manrega kadi ka legal right kadi ka guarantee jong kejongi ki paga pengi di benyo ikani ka scheme ndri menta ke BJP government ka open no ikata ka legal guarantee kamut ka shong ka sarkar number 1 mengila batai mene lada ka notify ki areas manchu ai fi ko wi ka nuksa maybe it's a scenario ndri kalaban long ru kumi batai baban mene yung ba namar ba kanika act mai ka doni kanika clause whereby itu ki areas ki ba they ban avail na ki ban yo kanika scheme kin happen ya in ba ko ka process ka ba ki on ka notification process ada ka central government can notify ka to ka area ka to ka district ba ki ban yo na ki ban avail to ka scheme kamut kin yo. Just to give you an example, which I pick nuksa, kastit kacung shubo, menta nginshim nuksai kamaulai kamde ka NPP constituency lene ka constituency ka representa u NPP MLA kade ka constituency ka represent ka VPP. Menta ka shong ka central lene ka shong state government da kan notify ne ya kamaulai bakan long eligible bahkan yo ikani ka scheme ti dakabawra ikani ka clause ka BJP government ka bagi orang katian pareng ka weaponize ya kani ka act di manta kala ben decide ka central government dan ka central government hangno kani ka menteri kam hangno kani ka scheme ka menteri kam ya ki states ki pa sinchar ke BJP desi kin yo full support kidon ki states ki pa ka BJP government kam sinchar kum support kum ka Tamil Nadu ni Kerala kamut Karnataka kamut ka government central government kala ban num airu ikani ka scheme tidak bahura ikani ka clause kamut ka wekno ikatu ka legal guarantee ka wekno ikatu ka legal right jungi ki pad bab ki di hok bun yo ikani ka scheme ko patay ne on paper kani ka act da ka ba increase ni kita ka ba penkiu ikini ki sni na ka shispa percent they say on paper looks very good tanat ba ndrei pinapek pat ya ka data ka historical data la ne ka data especially in the last 3-4 years house nem financial year 2022-23 23-24 ka requirement kalong kumba prap kundai na kundai hajar kundai project loan rei ka allocation ka datang 100 project loan kani ka pin iba what shispa asniru ka ya ka sarkar BJP bahkan penbiang ya kani ka funding lesi kamde ya ka jing lesi kari ka jing bom kwa hi namar ba pinipai ka GST collection juga India man ka quarter ka cross bit shilak crore. Every quarter it crosses 1 lakh crore. Tangga GST collection. Naipat kan wiki taxes. Naipat kan ka income tax niki taxes niki yo niki corporate taxes niki tay. Kamu kajing yo juga sarkar kami kadi ka babun pa. Ti ndrip hajar crore kamde re ka lani prap hajar crore kamde ka amount ka pahe. Ada ki don sha kata ka jing kwa lani kata ka minsim bikin yarap ki political will. Kadang lagi don kata ka political will. On paper, yes. Ko ba kiyong mo balamba agi por rep pinsangai pa. Yes. Te kumno kinyo si spark sansmi mo. Ini di tang kijing penbe jong ka sarkar BJP kan gi pai ba. Ka bai dai ba kijing pankala ikani scheme.